Ka Nyautreb Youth Council Socio Cultural Cell ni kasni arpon reu tarik leber kalalet ban sam ki kot leng kedop syakipat ba abayat bayeng lambat kinong nya kali kamai bat kiwe ha ki benta jong ka khandai lan kum si benta ban penpau syaka sorkar halor ka jingdawa ka seng baya kate ka jaka de ban shna mardor daka khandai lat shlem deriti ka balong si benta kum karensan surwai surtem bat shat tenrai ki kaitor duhalia upai ba khasi jantia bat garo Habakran bat Assistant Secretary ke Social Cultural Cell ba Purning Shabong ulaong ba kajing dawa ka seng ban shnai ya ka khandai lat kum ka shlem deriti kalong ban ai lat ya kiriu don sap ka jai ban riu ban pen i shaka perthe ya laki sap ki phong jong ki nalor kata ulaong ru ka ba penlong ya ka seng ban shnai ya ka te ka shlem ka de namar ka khandai lat ka de ka jaka ka ba pau jong ka sor shlong ka balong ru kum udo nur jong ka sor hi baro ka we Okay. Daw penong ki bersami ni ki kompleks. Di nakalian ka Nyautreb Youth Council Social Cultural Cell sakbi nakalian mentaksi nakalian hiraiwan ban sam abi ni kon kerap akne po knailan ban penpau ban wara kata ka sutu ipai ba halor ka jingdawa jong ka seng abi dei ba ka jingdawa jong i ban thauno ya knailan Islam deriti kade knailan Islam deriti kade ka wei ni ki jingtmu jong ka seng ka ba nakaliang jong kaseng i bu ka jing dawai sarkar bakan thau ne po knailat nang bakan long ka jing ailat ya kini ki beriu don sak bejongi nak mentaban sna ya kaslam habe dei ba rawai ka siau tem ka putan rai di wei ka ba kane knailat kane jaka ka ba pau ba ne po silong bakadai ru ka kumdonut jong ka sor silong nak tak dau ki wei ki toris bagiwan ki wei ki cela ki juwan ang ne ka jaka tidak ka ba thau ya kini Islam Islam tenrai Islam kenalat Islam deriti kemut ba kan pensuk iki priu bawan neki iki jela ban wan hang ne ban pej hadu no ka jing ruspa jong kerti ka dustur ka culture jongi ka dam ka put karwa tenrai kita ki deki jing tu ka ba nak yang seng ye sami ne ko ka kan si bokta Hatu pinbu padam kono ka delegation balik kendu ek sarkar ban snai kita hatu kan subyang ni jing sampap plan yang i nak yang jong seng mahagi deki bana i tayo bala dap ada penbu dah kajing tho chau chief minister lo ka de benta den dai nang lang ka seng in saya budin yang ne ka kam nang ba ka ei ka ba ka ei ka jing dawa jong seng kan long ba siso mar balai sakwi ka benta ngi kwa ban kan tu ya sarkar i ha ka ne ka por ba benta ki don sap jong ki khur samla don sap ka tem ka put karwa ka siau tan rai ki labut ha den dai yin i ba nang lang sarkar kan thau kido ki jaka kan bu kerpang na benta ki don sap ane dak ba thawi ki jaka kerpang kiba don sap nak bantaban perisak pertai kam tam le ki
Yaki turis bawa ni wigi jaka akan long kakabu. Ban ai kam ai jamru iki samla ki jongi habai dei bakane kabanta.